Ka All Meghalaya Kickboxing Association kala penlong ya ka 9th State Level Kickboxing Training Camp ha Saint Teresa Upper Primary School, Craig Escasils District. Ya kini ka 9th State Level Kickboxing Training Champion lawan ban plie da chairman barim ka ki CDC uba lamprang bla ha kijing don lang jong nong hikai ubadai ru president ka amka uba Samuel Hasha kit khot jaka kanhun kinong hikai bat kibala sha khot ngobha habakren ha gani kasngi na kaliang uba lamprang bla ula ai khublai kerpang ya kinong elam jong ka kanhun kibala khot ngobha yu mande don lang ha gani kasngi ka kerpang ula kit bok kirwang ya kirang bat kithai le kai be kinang la ban trai sitom ban wanra nam bat buram ya ka jela ha ki banta ki ba pher ula ongru ba jingseng ya ka kanhun amka kalong ban don bentalang ban no senyang sha ki kun samla jong ka jela ka senyang ka balano dau president jong kani ka kanhun kalong ka bacar kalong ru hadu kata bat menta kala pau perthei bha ha ka jela mat hikiwi ki jela jong kari India uba bla ula pen pau ru iki kintin umlung so satham ubala ong baro ubriu basat mano bala banlen lada kempli kalat kumno unla ban kren ha ka ba kani ka kanhun kalawan ban wanra ya shibun ki kusnam ban pen pau ya ka jela ha ki jela ki ba pher jokari bat ha ka perthei hi baro kawai 7, 8, 9, 10. Cecilia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, up, down. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, up, down, up, down, up. Okay, bring your feet together and sit. And tepat dapat. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Than than hả Keren, nang. keren sẽ good morning okay step ka pernah step ka kemana pi baro ki kena nantai ke school Saint Teresa Upper Primary School jika aku beli pi baro iwe pi we ni kongi aingo yo beli try kan rat nong bo nang thau leng baga jing don kat ka jung ila ban pelong ini ka program bagi ni ka school leng baga Meghalaya Kickboxing Association kabala ban pelong ini ka program hapo jung ni kasi basdang jung ni ka kickboxing training mo tinga ai kublay na duki i chief guest jongi tanga ai kublay i ba samla ramba nong yalam jung ni ka association nakamta jong pi ban ai kini ka training nakamta kumno ban yelek kai kini ka kickboxing nang tai ka managing committee jong ka Saint Teresa Upper Primary School nang tai ki baro kilong kpa nang tai ki na kinong yalam jong ka sinong ka jungir kumju nang ta ya pi baro ki kena ki balawan na baro mo jong ka Khasi region bat Garu region hi baro kat ki bala ban ya ki kena baro ki bai shimanta kini ka kickboxing ting ai kublai pi baro ngakerman skemba kani ka training ya kaba lapelong hakini ki RC laisi kan long ka program ka job nam ta jong pi kan long ka jingmantoy ka job nam ta jong pi ngai kublai kino hikai ki ba mo kambala jong sakmat ba kino hikai ru kilala barwan lang ni ki jaka ki ba pher banwan senran lang ipi kum ki kena
te nak kaliang jong kasnong ngayang ni nak kaliang jong kasnong ba ngin kitbok kitruang yi pi baro ki khna ki bawan ba ne shimta ki ka training kan long ka training ka ba job nam ta jong pi kumno ba phinla ban pensan ya ngoi ka kot ka khia kan ketiu nang ta ka wei ki jimut ki jing prakhat ki jong pi ngin kan mau nga pi phila ban tip khamba hak ba phile kai dei tang ka bor dei ka buj ro ka dei ka wei ka ba kongsan mo ka ba phila kumno ban job ka ji le kai ka jong pi tingin ngit scam ba ublei jong ka ji on yalam ipi baro ki khonep ki baret ba phila ban pendep ya ka program ba nak liang jong ka snong ru se ya kublei pi baro ni dap daga jingkemen ni nak liang jong snong ba ka school ang ni ka yo ban penlong ya ka program leng ba ka Meghalaya Association Kickboxing te ni pha ka jingker khu kerdo ya pi baro ki khna ya ka school ang ni ru ba ka nangla ban ya kiu saprang oh nyala don benta ba ka school ki program ki per no di kisnan ki bala dep no do badang su sedang yang ka program ban sedang ban wanra apo jong ni school te ngala don benta hi na do kitu ki por te hadu mentaru ngala ban ya don benta biang bat hi sakne hisin ban yo ban ajing keren biang ban yeng ni te ngai khuble shibu ni phi ya ka ba ya ka school ro kitbok riang ba ya kino hikai yang ni ba kinang la ban kiu saprang kumno ban ai ka jihikai ka bapaka na kam ta ki khna bat kumju nam ta jong phi ki bawan ni ka kerpat philogi khna hak bani ko ngatap da kecing sukumen ke bakrau gila bani ro rengkat hak ketika step cukup ni sengi bangidang yo banya leng bau new snem arhacar alpunriu tang san sengi ban mentah tes ke ban ai kuble sibun ya isar ibadai ban penyat habi dai bak ni ke spot tikitu kintin kibela pasat hangi kilong kintin kiba pendap da kecing kemen yangi kinong song sinong hang ni bat kham tam yi phi ki khna ki bawan ban simenta habi dai bak ni ka training te na kaleng chonga kemut nadu bai kendu bat i mes chung ni school bai lawan ha yeng bai la yathu habi dai bat ka ni ka program kaban long ha ka ni ka school hang ni ha ka ni ka sinong ku chongi bat ngadap da kecing sukumen ka bakrau ban na kaleng chonga ru kamon kesien ke benengkong ka mangala ban yo i le ban ya kendu ban ya don lengkat kum hagani ka program te kum tu kum bala ajingmot syakmat nadu inong kren nagani ka sinong isar bat kiwe tan kaleng chonga ru kolong tang bangan supun bun ya ke ai baki kila dap ban kren syakmat namanta kerpang jungpi ki khna ibadai ban pendap yakini ki sausni chongani ka training hagani ka chaka tekawai bangan supun bot kadai ka cingko ngu yakino hikai tekmut haba don ka cingko ngu kata kala yalam jepi ya ka cingmut i cing perkhat baro bapin sayo yakini ka training ban nakaliang chongaru nga ai ya ka cingkur khu ka cingkit bok ruang yapi ki khna kenthai bat chinrang ki basim benta yakini ka training bapini le bha kumbala ong isar kumut kandon pat ka program banlong hakani ka nongba silong chengi ti kerman bapin le bha bapin yo bat bapin poi site ka thong teng ai khuble sibun ya kani ka school khamtam yi kino hikai ki badon ya kani ka cingkit khle ban pen paunam habide min ka dong kumbai nong imes ila ong ba hakini ki snam kumut kani ka thain ka chengi kumut ni paunam habidai bat karep karyang sipang sing dan ki kajor ter rai menta kemut lawan ra ikanam ke burom habidai men sport nomor habidai bat sport sekani ka than ko chingi duna rai ngai bat ngidon ye ka cingkerman nang ni sakmat lengba kani ka program kan ra habidai bo sport lakalong habidai kani ka kickboxer lakalong hakiwei ki sport ki babon telengba kini sausni kemut ki khna ko pidon hagani ka jaka pinyo ya ka training ka babang ban ni sutu bakamet ka phat ka chung phiru nga trai ka sajram lot hagani ka sausni namar kalong ka dang sedang ban cerwat igimet ki phat ka chung phi tengangai ba lengba chung ni ka training kalong ka cingkur khu yi phi bat kumbal ong sakmat kalong kalat aikam aijam bat kalong ru kalat lengba chung phi ki bako ngu ki badon ka cingmut habi dai ban poi sakani ka thong kemut lengba chung phi pinlong pot kum isa
banlong inong yalam bat inong hikai yaki waipan teng ai kublai ya i MDC naklet mene ibarim cengi kemut iwadon ya kecingkit kli habaro kibenta hakapor bilong MDC kemut habi idon kenu kekam sekali ketan kecengi idon ya kecingkit kli dabenta ban poi bat sekai kebangi ngi khot ya i tu kublai sibun ba bingi cu khot i tu blai nang kurku ya pi be pinang yo ai kamat ke basyat ke baklan bat ngidon ru ya kecingkerman bakatai ketong ke bakiduk yo ban bat hakite kisnam bat ngidon ke cikerman hak senam gon wandu pin poi beng seketong kum bangi ngi angnon te kublai sibun ya baro kinong hikai chong di school nang ta ki thot chong managing committee bat ya baro kilong kini kilong kepa chong di kena ba pin ai men sim yaki khun ki chong phi ba lengba ki ching ai men sim ki chong phi bat ki khun chong phi kin poi seketong tangan nambon tien tu blai un kurku yakini sausngi kemut pinang yo ai kemat ke basyat ke baklan bapila man pendap yakini ke training cupi tang ini kentien kublai sibun kublai sia charngo sibune kerman skam bakane ka snong jongpi kanang pau susu dena keleng ka jongiru ini atrai sitom rengkat namar ba bat uba Samuel Hasha anasar Samuel Hasha mdai tang ka kickboxing te ngin pen khreru nak benta ka kaneka 2027 kanon ka national game te jogane ke area bar ko ngin pen long ya ka ars ngi ka coaching camp hangne hapo school hi na ka benta ka spak takraw kadai ka jingele kai ka ba kum ka volleyball te kadai da ka kti handre kane pat da ka kchat namar kane ka spak takraw kala dai ka wei ka sports ka bala recognize kandon hakre ka national game ro handre hapo Meghalaya ka association ka jui kadang khmai te dei ka wei ba ula khlat na hakjing accident o president joka national federation i sar dahia te ngi sosi ba ngi pen slam khndiat ya ka affiliation na po national handre mentang ila yo ya ka affiliation lengba i sar naresh ila ayangi ya ka affiliation na kamta ka jilla Meghalaya bat lengba kane napo national ban naga leng joga comment kila pha ye i national coach bandon hangne hapo Shillong ila pha ye ini i bidu makhi ti ila don hangne hapo sai center hapo nehu ti intrail kat bat ngin lek keleng kari khasi jantia bat ka garo bangin lek ai ka training camp RRC bat ngin select ro iki khna ki balekai hakatai nang tangin sa don ka final selection i khna hapo nehu te kataru kadai shibenta na kaleng ka jongi kaneru kadai hakaleng jo ka state ngade u founder president bawanra ya kaneka spak takraw hakane ka jilla ka jongi te sastang ka jilla Meghalaya bat ka sikkim hi kampadon henry lengba ka jing yarap ka jongki ngin sa sei ya kinong yele kai ke bakan sai ki rang yele kai ki thil yele kai na kane ka jilla ka jongi ru ban wanra ka medals na ka benta ka jilla ha utai usnem ar hajar arpho nyawru te ngikermen scam bangin yo ban pelong ha kane ka ju hi ka jaka ha kini kisngi ki ban wan kata kade ka jing thmu bat ka target ka jongi nakaleng joka all Meghalaya spak takraw association ru te mdai tang ka kickboxing kane ka kickboxing le kila nang kiu shu ngikermen scam ba ha kini kisnam ki ban wan kane ka kickboxing ru kan ithu no ka jilla Meghalaya ka jongi ka government director of sports kan ithu no ka kickboxing kum ka wei ka game ka bahakamat namar ba kadai ka individual game kam dei ka team game phi kam dei ka team game te ki khna ki patri sitom ki wan ra ya ka burom na kam ta ka jalla kin sa don ro ki hinreungut nangne na po jalla ki jongi ki ban lek ya lekai ha ubnai February kan don ka Asia Pacific International Championship ka ban long ha po Bali Indonesia te yaki khna kidon nangne na po kane ka thanjong phiru pide ber sarong argut nangne nang tangi don nang thina po bhoiru te kumba nrungut kindon na jalla Meghalaya ki ban le represent ya kari India ha ka jing yalam ka jonga hi te ngi karman scam ba kita ki khna ro kin yo ban training bha shushu kin sa ban ngin te po nyomer ngin ai ka special training na ka banta joki ban le kai ya kane ka international Asian Pacific Championship ka ban long hapo Bali hakini ki banai ki banwan banai baar na do
arpo sau arpsan arpnreu arpnyau arpo pra kita kidai kebanlong hapo Bali Indonesia te ndala dep nang ne ngakar pat iki kena barok kan non ka lunch break after lunch break exactly kumto si baje siteng ngin sedang ya ka training camp ka jungi te hakini ki por ngai khuble sai sin phat ye phi iwe pe iwe uble un kar khu kerpang ye phi bat ai kamet ka phat ka bakoi ka bakhe kham tam ya sar badan borom jungi MDC barem balam prangbla uble un kar khu kerpang ye phi bat in ai phi kamet ka bat ka phat ka bakoi ka bakhe pe nang la trei sitom sisu na ka benta ka jingpha jong ka imlang sa alang te tangkane hi umdon isu tingin sa don nang ne ka jingya di shalang ka jingya bam jalang te hakne ka por sa sempat ngakhot iki khna baro sibit bafin MT ka kejat mo wat thong juti tangki amka t-shirt bat amka pen nang tangin sedang ka training camp hangne hi insa yalam dai sar Royalson hybrid Royalson ila dai national player ni ai khuble kerpang ya Royalson lapang ba naka jilla Meghalaya jungi idai iwei ibaneng kong iba fight ya ka professional fight kabala organized ka international sports association bat ka dairu ya ka at jong ka kun khmer sobha ai thapti jam ye i Royalson lapang idai baneng kong naka jilla Meghalaya jungi bat hapo kari India ru te kermens kem ba unang lekai bha susu nang ne sekhmat unwan ra buram iya ka jilla Meghalaya ka jungi te lengba ka jing yalam jong hybrid Royalson sibet ngin sedang ka exercise after exercise in sedang da miss iwa ya ka basic bat ki combination ya ka pamenta ka sngi nang ta lasai men step pat ngan sa sedang manga baro chisngi te tang kinehi kublai shibun ublai unker khu ye phi baro bat kane ka opening ceremony ke jungi hakane ka por kala wai kublai shibun kai ke jungki bat ki kimi ki pa ki la phone Henry Saisten pat ngila sedang beng ikne ki jingle kai Henry ya kane ka all Meghalaya kickboxing association ngi sedang hawar ja khatsan Henry hapo ka jingyalam joka IAKO Indian Association of Kickboxing Organization ngala yalami ki khna nadu u arjar nyau arjar pra bat ngila day playero yala jong nadu u 94 ngala leka yala de ngala specialized ngala leka ro yala de haka karate ka wushu ka muay thai bat ka kickboxing tenre menta pat ngilipap ya ka kickboxing bat ya ka muay thai te menta kane ka completely kane ka 9 star level kickboxing association pat training camp jo ka kickboxing menta hakini ki lais ki sausngi ngi pen train ye kini ki khna ki jongi tang ye ka kickboxing haune usnam arjar arfusan ngi la lait ban lait la kai shethi chapon national championship kabala long hapo Orissa ngi la wanra chispa arfo south league ki medals ngobha thapti jam yala de life weight league ki gold medals arfo nreut league ki silver medals bat nrofo nyaut league ki bronze medals so thapti jam yala de bafila traisitom iwe pe iwe ngai khublai kerpang kikmi kikpa kibala pha yala ke jong ki khun banwan lekai bat ka all Meghalaya kickboxing association bat ki khun jong phi kila lekai kila traisitom bha bat kila wanra burom ya ka jalla Meghalaya hi baro kawai te ha kini kisnem arjar arfosau ki khna ki jongi kila lekai shapo Kerala bat kila wanra medals arfowai tena pede bat baro kini ki khna arfowai ngot ki bala wanra medals ha kini ka por wat lada chief minister badon burom jongi imdon hangne bat hakiwei pat ki program im judan Henry nga ai burom kerpang yai chief minister badon burom jongi ila penmi ya kaneka jingyarap eki khna samla ki jongi ya ka chief ministers scholarship fund
kabaki khna samla ki jongi hakini kisnem bala dap ar fuwei ngot ke layo ya ka scholarship aki bala aki gold medals kiyo phra hajar shibnai silver medals nyaw hajar shibnai but bronze medals kiyo 100,000 shibnai tethap ti jam ye chief ministers badon borom jongi i Conrad Sangma walada imdon hangnero handrai ngi ai khublei bat ngi bu jingduai na koi kapor sha koi kapor na kabanta ka jong i ngi karmens kham ha une usnem mamantaro kine ke chispa arpho saungot ki balawon ra medals ngi karmens kham ba nakaleng jong ka sports department nakaleng jong ka government ba nakaleng jong u chief minister badon borom jongi unthai khmat lem sa chisin pat na kabanta kine ki fighters ki jongi ki rang yakura but ki thai yakura ki balawan ra burom na kabanta ka jalla ka jongi but ki kermen scam ba hakini ki snem ki banwan ki nangwan ra medal shushu ya ka jalla meghalaya ka jongi namar ba ka jalla meghalaya jongi kam dei shu ka barit handre hapo national level kala dei kawai ka ba minta usnem arjar afusan ka jalla meghalaya na ka leng jogi junior kila yo ya ka champion so bhathap kti jam bad haka overall champion ka jalla meghalaya jongi kala yo ya ka first runners up bad ya ka champion kala ra ka jalla Orissa te kane ka training kam kabangi laju penlong na wei usnem sha wei usnem bat menta kala dei ka sin ka bakhandai bat kane ka training kam ka jongi ki bawan na Jante Hills ki wan na po East Khasi Hills na Ribhoi district West Khasi Hills district South West Khasi Hills district but Eastern West Khasi Hills district na po South Garo Hills district kimla shu banwan namarba kila jingai palat but dang hakini ki benai ke wala dep u December ki dang shuan na po national bapli ban be beng sai kane ka training kam kimla shu te nakaleng jongka South West Garo Hills district group kila wanra medals man hakane kumba santali nakabanta ka South Garo Hills district te kumshibanta kane ka nine national state training camp kabangi perlong menta kine ki lai saus ngi kadai shibanta ro banpan khre nakabanta ka Fourth Northeast Championship kabanlong haka arpa khandai lai phau bat lai phoi hangtei hapo nongba shillong jungi kiban sawan ka jalla Arunachal Pradesh Sikkim Manipur Nagaland Tripura Assam bat kumju ka jalla Meghalaya ka jungi kindon kumba pratli ki state ki banwan hakane ka Fourth Northeast Championship kaban long hangne hapo nongba shillong ba organize da ka All Meghalaya Kickboxing Association kane ka training kam ka de shibanta nakbanta ban pankre ya ka te ka Northeast Championship ro i karmens kham ba ki khna samla ki jongi kenwan ra burom shibon nakbanta kane ka jalla ha ka te ka Northeast Championship ro kabang ila pankre chat kaban sa long menta ubnai January hi haka arp khandai lai phau bat lai fuwei tarik te kane ka dei ka jing pankre nagaleng jo ka All Meghalaya Kickboxing Association ka jongi te hakne ka por tangkane hi ngai khublei ya phi iwei pe iwei bat khublei kitbo kirweng yakini ki khna bahagini ki lai saus ki kin le bha khublei shibon khublei shehjarngo ublei kat khoi ngai khublei ublei trai kanrat ublari la smart khering iwei pe iwei bat ngila poisuk poisan hakne ka jakka kabangin penlong ya kane ka 9 state level kickboxing championship te ngai khublei hakne ka por nangkong ye chief guest jongi iba lamprang bla iba don rekat bat ngi hakne ka por emdai show bangi itu dang menta kasngi hendrai ngila itu la bunsnem ila yai kendo na koi ka por si koi ka por edi rangba iba kloi bha banwan se khmat hakino kino ki benta hakino kino ki program ki ba ki khon samla jong ka dong ka than
don kino kino ki kenja ki program nrei mai idon ha kata kapor de khublai shibune nam ta kane kapor ka koror ka jongpi ba piwan bandon kat batngi ha kane ka step ai khublai I rangba badan burom I guest of honor don kat batngi ha kane kapor khublai shibune e kapor ka koror ka jongpi ngai scam balung ba ka jing don ka jongpi ha kane kapor kan ai men sem shibun ya kine ki khna samla ki jongi khublai shibune ya fi ki rangba shnong ki rangba dong ki rangba shnong ki rangba dong ki nong mi khamat jong ka shnong hi baro kawai ki nong mi khamat jong ka balang ki long kami ki badon wat gi hakne ka por khublai shibun ya ki jing don ka jong phi wei pe wei ha kane ka step ngi karman bat ngi bud ring duai ka ba karpang ba ublein karkho karpang ya ki ing ka sam jong phi wei pe wei bat pindon barbor habdeng ka jing ko jing khe ngai khublai hakne ka por ya miss efrimai ebadai pe ya kane ka school ba lengba ka jing pedang ka jong ya kane ka kickboxing emdai shu tang menta henry ha kane ka snem ke bala lek no how arjar arpusau ki khna jong phinang ne ke layo ban lek lakai chapo national bat kila wanra medals but how ne usnem bala debru arjar pusan ro ki khna na kane ka school ki la wanra burom ya ka jalla ya ka dong ka thang bat ya kane ka school hi paro ka wai te ngapani thu ya la de bangade uba samuel hasha founder president jo kane ka all meghalaya kickboxing association te ngila seng ya kane house name ar hajar khatsan hagitu ki por ngi dang hamduna henry sipor nagalenga jongaro ngila sange morning tengah ayu you play terakeran belapela yaga yangi hangni poransan kamtam ye phi ke bai phong ye ka uniform joka amka ye kimi pa ba ye juni kedon ni por belapela bedon ni pemadana ni pelau juga school Saint Teresa Great Nong Siliang ai kuble ye kongret ibade I het joni ka school iba khot I kongret peperja jilang ni por bad inga itnat baidon ka jigi ya ka sport kham tam ngani ka kickboxing ka ba ilawan yalami ki khna joni school lebat kiwei sya ta sport ithor dang men audius nem la dep ru mo dangwan tenga dap ji sungu bat ai kublei gamla kot kan tiam lai kublei yai samla rang ba jungi iba piong isar mo iba samuel hasha iba ngalai kedu yai kathin men kong atai kan mau mau iba ha tai po no pathaw kan mau mo tai po ki khot ka man sak la kim tak yong ka sak ka mau mun sing man tak ki khot ka lum mo sing te ngidan koi ka program hang tai nge ka doi bat la padi thu bat ka ba stra ka long ba ila long u nongelam bat urang ya island ya ka sak chung I bat ai khublei ya e rong ba urang sedep kren ni bedai I sembut kausan di simta ba merbo ibala itu bahala slem ba nga mdei su ba itu de nga so bala long chi para alo kon men para bar ye jan ba bat nga ai kublei ru ya ka jing chene a jong phi ki nok sok sno jo kre jong siliang pla trong I kumakam urong ba snong no ilam ni snong ai kublei lang ye samla with secretary jong snong ki nong roban ket kam jong snong kre jong siliang brong wei ai kublei ru I rong ba dong ni pod chade bon jonga de ki no ya ket lang nong pe diga school ba kam tam ki nong ket kam balang te sai sin a kublei ye rong ba snong ideri no yelam balang bachamia kadan bahasa sajiet komu teman basan te ai kublei ya ki no kai ka man jing ti barok we bala ailat ban long de program hang ni
ai ku le ki pa kham tam ye phi ki nong ye shimta hari kickboxing bat kham tam ni le ye I samla iwa khatsemli ibala yalamune ko jisdang ye ke exercise bat kam dei ka kam ka masuk bat pojak thong ngaru nga la yo khubon I ba Samuel ba la dei I black belt mo ti nga congratulate phi dang kiu saprang ba pinong lem pinang long lem kidong sam jak sam spi ko balong isar mo ban sam lem te isa phi te ma ilong samla ba siat ma kwa ba diket lang kem lang sa lang namar ba idei briu bla ya keleng sodong ka India kam nayo ni ke jalal jong nei mo te ila poi sabar ka India ru te la kwa ban ket ya kam imlang salang kum ulong ya sat hapodor barba hapodeli po parliament ila simenta ke election arja khaknai tapi kan mau mo ten rei ka mon jong babon balang kam pan chimlai lat I tere ke dik panji ke dik pnya boleh ten rei ka mensiap ka jing sakri jo I kaya MHI bat ila long ila program yang sa pejong I baila yo haktek snem boke kendai popra kendai ila seng erika association kaba piatep kam ka all Meghalaya kickboxing association ilong me inu yalam ni jilla but la don usnyang benai uba la sapriang barokwe ka jilla jongi namar balei gaung ta phi banang ni menta dei tak ni na kret bandika dinge area piwan na ka na po di room kasi na do na west south west east and west piwan na rilum jetia na po east but west jetia kiwan do na po ka district Marjan bandika thajungi ka di boy district kiranu kiba na po Garo Hills kiba wana ki district per jogotai ka rilum garu bar om tangata ndai kila yoru ya kanam ko brom dan brom ya ka jella te kublai sibun ba Samuel ba ye pidon sunyang berhei uba sirkai ba apite jar ndai ka kam jui pat ka kam jam but kajing yalam jui ban sibenta ni ka kickboxing kabre ba ile ila don ya taka mo ka wushu taka kartit aka ka karti ba koi ndai yong sang shoba ni ka kickboxing bat ka wushu mo te kadai sin jang ba kadai kalar kal ti phi bat phi long ki ba don sam tiladam don woni kalat kuma I ba khatam ni kongret ba ni jakal ba kawi ka management ba koi ba plong ni jaka phinum yolat phi temo ka usmel sosta bong baro ubriu ba start philan kasap manu bala banlen tada khlem da pli kalat kumnu anla pankren te bidon kasap tada pimyo ani kabu hangnu bani te ai kuple ya phi kibla yo kalat labang ka amka bat phya yo ru bat pi yak sap jong phi ka balai thu manta dangwa ajar apsau la yo bora arfuitli ki ai khusnam bawra nam e chla te re tang mar hisnam la kiu ka no sha shu mo pyok spa apsau mo hispa apsau ki khusnam te kadai usnyang benhei ba sirkhei bat dei ma phi ibon si banta bakala ketiu ya amka bakam tam ya jela ai khulei gore ro ki khna jupi dawra ek brom joni ka school balong ka brom yang dingei borok wei te ka bo benne ka dei kala de phi ba philong ki ba ko phia krat ba ba kyong health as well kaspa ba khrau ba ka dei ki jingko phia krat tel man pin yok mani ka training kanom dei chika la de phi balong ki ba ko phia krat but ai kuplei kam tam pilayo bandrung hanika
kak sin ka ba khandai bat pelong ni training kam hang ni po ding ye le ba hang ni po school hakre dong siliang bat ai kuble ya ka dor ba snong kre dong siliang ka bala cha soba bat trwa ban lang ban kan tiu ye phi ki ba dang ni ba ki ban sawan ban kiu sek thong ki ba sek ler te kan bol tian ni por so ba ngam dor ba koi pat te ko bong mene kam dei ta ba pinyo men ko kirat nei ka dei ka lat kan ti phi ba ka thai ba phi te pam ta ke briu banang bele sport dei tang mata phi te ba ki briu banang bele sport dei ki briu spa ba but ka dei ka lat kan ti phi ban ka kama ye phi ru kam tam phi badon sap ba kam tam lik bor kam sarkar apa phi don ki bidal apa phi ki bidal certificate ba phi la don na ka sport ka don ka jing mentoi nak ta jong pi ban nga snow o kmen aba la pan pau da i naru ka sorka jela klai thu yo sneng benei jong i ba Samuel hacha te ye kitu blaura ka nam ka prom ka award uchi mastar bra ilam ni jela jongi naru so ngui u ba ula ai jing thu lamba ji ai ta ka scholarship te katak long jirap ye pi kham tam ya ka yeng jo pi nai pin yo kata jirap ban nget ba uchim sa long ba kloi musim pi bara ki ba la yo manarik sama debru ya ka award pi nget pin yo jirap no chim star te ngaru nga dap da jikimen na ba ayo so ikamu ba ju chim star bar yi ni sarkar ka le bahasa amna kal di ke jela jungi bubun kiliang uchim star pe ke kaliang ka health sector ke education sector baka sport sector kum ta ter bakam tam le ban au pli to ka bok badon kan betek samla ka skim bakam tam le ka to cm ko ne ke ba phi phila bon ko ne idi dal leru baru cm ha badon ginu ki benta te ko bong ne la ko bong tien ti pni me thoy nga ai ko ni se sil pat pi wei pai wei ki bala donang di por bat sai sien ngai kuble ya apo jilam jugret ki kira bora kanam na po kolkata ban ursa rosem ladep te la fun ya nga ko bedam ta nga la komplet so ye te ngan sai kran ma chibet ko ret mo te ndai hoj ala long o unong ilam jong ni ka ni sem ladep kadi bor jila jonga la persang pe telang harur beta ka jila jonga te ndai ka mon bum lang mo ki parchim lala chungam na di bom ta la yo chok that rei ka man sim ka jingi jo IP ba ji sungo jo IP kana nge don hanga ba di kai bangla ka long bla kloi ba di dot kat ba pi hak benta ki ba pi don kam yanga te teknik te makan den adam sim yak por kublei sibune ublen ker khui pi pinang bet biang ya ki hobun kiliang haswa ban song kadang kadang keski basan jongsem matmai nilayat lang baw arsan yai kublei masuk bakmen bani pedang sabah ni sama matmai ajar periu ulong usnem babet babiang pahup hai pini ko hikrat nak kiu bun kiliang kham tam ni lei pini ai kiti ka bon kiliang rakwa ki dong ki lam snong bar kham tam mi dong ilam di school bar kham tam ni lei phi bran ni ba than bar koi ni na kiti ka bon kiti ka diang ban iba Samuel hasha ban ka tiu i sam lo cha sam la jungi habon ibata bat ko mo jitem chupi nala krik am sim junga e ba Samuel om dei ta hang ni keleng sodong ba cha than jungi ru i dang wat kal ti kalat kal ti kum no bat ka tiu i sam la jungi lamba ka sap ka ba blei ta krat la ya ki kum blei simone e pi ba Samuel blei no ka hui pi pinang kiu chafrang habon kiliang kum blei sibun in sanai grupan